Ka jingpen bena lane notification ke belami ka arteri ku benai new acara apsau lengba ka Government of India Ministry of Communication Department of Post Dak Bhawan Sansad March New Delhi 110001 kani ke jingpen bena kalau code application nak benta baru ki candidates ki pelak ban apply nak benta ka post Gramin Dak Sevaks lane GDS kata jongki branch postmaster lene BPM baki assistant branch postmaster ABPM dak seva ini ki post ki balai ki dei ha ki department ba per jong ka post office to mentang ni page Bniah shphang kani ka notification ka bala pemi lengba ka department of post paralok shwa bangin ya shakmat shphang kani ka notification ngakarpa depi bala da pidang dei ki badang thamai hapo ka channel lane kini ki video ke jonga ngakapa read phin ya Sngewbha mani share like but subscribe na banta ki new informations lane updates jika banungkong baphin tip hakaba dei but kani ka notifications lane kini ki vacancies hapo kini ki department jong ka post office kadai baphin nang ban kren ya tin lai jong lane ka local language kata haba ngi dei ki khasi ngi dei ban nang ban kren ya tin lai jong kum ka tin khasi but kumjuru berkaktin English lane Hindi lada pimnang ban ya kaktin khasi iswa bangin poisha katangnya page in detail shapang kani ka number of posts ka notili ki post ki balai hapo Meghalaya paralok ka total number of posts jongkani ka Gramin Dak Sevaks kata jongki branch postmaster but assistant branch postmaster kadai hadu saw hajar arspa atau pratli ki post habro kawai kari India tiswa bangin poi shai ki number of post hapo Meghalaya khandiak ina page kumno baphin apply ya kini ki post hapo ka department of post office hangne kada lapni how to register lane ka registration online application or edit correction window kani ka notification kala pentip Sngewbha kino ki candidates ki bakwa man apply nagda kite ki post ki ba pher bal kado haneng pihak ban register shwayalade hapo kani ka Indian Post online.gov.in ka website kebangan sebu hapo ka description box ke jonga bat hadin kata bisa la ban tab yagi application forms ki jongpi lengba ka online mode di ki candidates ki bakwa ban register yalade pihak ban register Thankyou sin nak banta ban apply ya kita ki post ka office ka mentip ru ba phimde ban shu apply kai yalade lane ban register buntli ki registration handre nakliang jong ka office lada lap ba kumkini ki candidates kile lane ki penkhen ya ka kandon ki haban cancel no ya ka application forms ke jongki tilada phikwa ban tip Bniah shphang kumno befin register lane ban apply ya ka application forms ke jongphi phila ban page ya ki instruction in details lane ka ba khambania hapo ka annex 2 tiparlok hadin ba phila de ban apply yelade hapo ka ka Indian Post.gov.in phila ru ban le ya ka correction yo le se phidon jingduna jingbakla hakapor ba phi le ya ka online application kata hadu laisngi hangne phinyu I ba nadu ka khatsantarik ubnai ba new ajar apsau hadu santarik banai ba pra ajar apsau kandi ka registration lene ban submit ya ki application ki jongphi ban edit lane ban correct ya ka application forms ke jongphi yo le se phidon jingduna jingbakla kandei nadu ka ndriutarik banai ba pra ajar apsau hadu pratarik ubnai ba pra arajar arpsau hangning in page na ka banta ka salary and other allowances lane kui pande ki jingsiu so na ka banta ki branch postmaster lane BPN ka salary kan sedang nadu khatar hajar hadu arpnai hajar laispa prapo bat nagamta ka post assistant branch postmaster lane dak seva salary kan de shpo hajar hadu arpsa hajar sauspa nyopho bat gumjuru nagamta ka age limit lane karta ka bapila ban tab yagite ki kam haneng kum ka post BPM bat ka ABPM kan de ka minimum age
pihak bandap ya ka karta ka bakar pras nem shajong but ka maximum age karta hadu saupos nem pila ban tep but pila ban apply nak benta kita ki pus haneng nang ta kandon ru ka age of relaxation nak benta jungi ki st kata ka bade sans nem kata kamut nadu khat pras nem hadu saup sans nem pila ban tep nak benta kita ki pus jong ka bpm ban kunjuru jong ka abpm shua bangan ya syakmat syapang ka jingbatai hak baya debat kini ka pus jong ka branch postmaster but assistant branch postmaster ngakarpat ya ki viewers phin Sngewbha ban page full ya gani ka video wat nam skip wat tang khandiat ru khnang ba phinyo ya ka jingtip ba bani hak baya de kumno phin apply nak mata kita ki post hapo jong ka department of post office ito mentang ya page yang menta syapang ka educational qualification lani kakardan ka bapila ban apply nak benta kita ki post jong ka bpm bat abpm kata ka number a educational qualification for engagement of GDS is secondary school examination pass certificate of 10 standard kata kamumut kinu ki candidates ki bala pendep ia ka class 10 kila ban apply nak benta kita ki post baro arteli Shushu ki applicants ki de ban pule ya ka khtin la jong lene ka local language la kumno hadu ka class 10 je paralok ngakermen ba filasutu shphang kani ka educational qualifications kata ka bomud ba wan num artatin ba lada phila pass ya ka class 10 phila ban apply na ka banta ki ki post namar kat kum ka notification laong hangne ba candidates ki bala pendep ya ka class 10 kila la ban apply nak benta kita ki post haneng kiwi ki qualifications pade kadai kum ka knowledge of computer lada pinang knowledge of cycling kumno be pinang banyak cycle kataru kadon kam but be pinang kumno be pinya de bat ai kiru pai ba te hangne ngine pe chu shapang kumno be pin apply nak benta kita ki post haneng telungba kani ka notification la yaitu lani lapan bena Sngewbha ya ki application ki jongi en pediang tang lengba ki online mode but ya ki application forms ki jongpi phila ban apply lengba kanika website kata India Post gdsonline.gov.in kabangan sabu hapo ka description box ke jonga pisala ban link ban register shwayalade andin kata sa apply na kamta kita ki post ke ba pp kwa kumno banjit ia kini ki applicant ban syajit nak kepada kita ki post kalong kumne kasyongkat kum ka jingyo mark hapo ka class 10 te kino ki candidates ki bayo highest mark ha ka class 10 kita hi kinwan hakmat du ha ka list jong kita ki post lane banjit nak benta kita ki post te sabut ter kin page kat kum ka grades lane ka marks kumjuru ki points ki bagini ki candidates ki yo haga class 10 lane secondary school certificates shu ya ki application forms ki ba submit claim pendep load ya ki instruction lane ki criteria ki ba naka office ka pan lane ka don kam and cancel lane and reject no sisndon but nak benta ki applicants ki ba syajit nak benta ki post pade pihak ban ra lane ban late pni da ka original documents yo lese kidon ki ba issue pendap thok lane pendap bakla hakapor ba ki pendap ya ka application forms ki jongki shu nak benta ba phin tip hato pisajit ne em ha ki post haneng te pihak ban late lengba kene ka official website jong ka post office manla kapor khnang ba pinyo ya ki new information hak ba ya dei bat ki list of applicants hato pisajit ne em nak benta ki post ki ba pi phila adep tab hangne ngi page ya ki documents ki ba pihak ban verify lane pihak ban ra ban pencisa ya lade ba pidei ubabit babiang ubala syajit nak benta ki post kata kum ka mark sheet identity proof caste certificate lane scheduled tribe certificate pwd certificate lada degi pwd candidates ews certificate transgender certificate
date of birth or proof, medical certificate issued by medical officer of any government. This is very important. And hospital or government dispensaries, government primary health center, etc. Certificate issued by the competent authority of respect of knowledge of tribal or local dialect in case of engagement in the state of Arunachal Pradesh. So kani kam da don kam Henry ka don kam tang kiti ki bangal ada population yang Henry kani ka wi ka bakadu don kam nak ta jungi ki Hangne ni page phang ka Jingbatai ya ki applicants ha ka por ba phile ya ka registration but ka application forms tinak banta ki applicants ki badang thamai banle ya ka registration pihak banyak dengan ba ka website jongga India Post GDS online.gov.in nangta detail to obtain the registration number. So nakamanta ban register pihak banyak dagate ka website but kadon hapo ka description box ke jonga but kumjuru pihak ban pendap ya kini ki jingdon kam kata kamut pihak bandon ya u mobile number uba ensa verify ya pi langba u OTP dan one time password pihak bandon ru ya ka email ID kata ba pi haban verify langba u OTP u email ID ujung piru nang ta pihak bandon ya u Aadhaar number if available lada kapan pihak ban pendap ya u Aadhaar number nangta information about both and year of passing of school and a certificate pihak bandon ru ya usnem uba pi pass ya ka kelas 10 hakapor ba phile ya ka online registration kan mau paralok chisin ba phila de ban register reality chisin phimla shu ban register da uju number uba phila de ban register number shu pidon kam ban scan ya ka photo computer ni ka passport ujung phi ha ka GPS lani IPEG format kata kamumut kamduna ya ka sanpho kilobyte kumjuru ka signature ka jongphi ha ka GPS ban IPEG format kataru kamduna ya ka arpho kilobyte tikini gidi ki bakungsan ha ka porba phile ya ka online application registration naga benta ka payment of fee pade umdon kam naga benta jungi ki scheduled tribes but kumjuru naga benta ki females candidate so kan mau ha ki kan thei but mangi ki ST umdon kam ban siu naga benta ka thei ka payment fee Meghalaya ki kitin ki ba ngidon kam ban tip kilong idon hangne kum ka Hindi English and Garo for East Garo Hill North Garo Hills, South Garo Hill, West Garo Hills, and South Garo Hills. Lani, both Hindi, English, and Khasi for offices under East Khasi Hills. Tena kabanta jungi ki basa apo East Khasi Hills, ngidon kamban kren tang kaktin Hindi lani English bat ka Khasi. Tekawi na peningite ngidon kamban tip. Kumjuru ki basa chapo West Giante Hill, East Giante Hill, Southwest Khasi Hill, West Khasi Hill, Eastern West Khasi Hill, and Riboy District kineru kidon kamban kren tang kaktin Khasi. Tiladamla kaktin Khasi ru kidon kamban kren ka Hindi lani ka English. Tinga kerpat ya ki paralogs lani ki viewers ki jonga ba lada pimtip kumno ba pin apply na kumta ki post lang ba ka mobile phones tinga kerpat ya pin comments hapo ki comment section kanang bangan tip ba ngan pen pi kumno ba pin apply ya ki post tang lang ba ka mobile phone ti khulai shibun ya ke jing upload por jong pi ban page ya ka video jonga nga comment ba philayo shibun ki jing tip ka ba dei ba ki post ki ba dei lani ki ba la apply dang ba ka Department of Post Office dengan kerpat ya ki paralok sa chisenpat ba pinya subha ban share like and subscribe na kabanta ay ki kubor lani ki kubor Laitkam ki bandangwan kublay shibun ti habon penkut no ya kani ka video ngan penkan mau shipi hakabede bat ki number of post hapo Meghalaya na kabanta ka Garo Hills kandon hadu laispa laipon du teligi pus ban nagamta jungi ki Khasi ban jaintia kadon hadu laispa sapunyo teligi pus tikan mau bha parlok nagamta ki pus jungi ki Khasi ban Garo parlok na kermen ba pilatip nagamta ki number opus hapo Meghalaya kulay shibun